hakane ka janmet na ai create fia ka karteng ka jong Jesus Christ. Daga jingsuk kia. Daga jingsuk si ktang ala bano. Haba ngayo i ba ngayo snyo. Ya ki jing hikai. Bala shim nakaktian ka jong oblay. Ba la distort la penkala iya ka. Naka benta ke jing ka brai eki badai jong kada ngale snyo ye ka way ni ki video bat ka plong ye nga ka penki ye ka men sim jong nga bang address ye ka ni ka issue but ai ba ka ni kan long ka jing pen kendet ben riu Iki bangai ki basisha. Ki bawad ki jingsuk. Ki bakwa ban pendan borom yu Chris. Hakapor ka basuk. Ane kapor ka ba e. Ka baduk ane kapor ba paho. Balaki benta baro jong ka jingim. Ka jongi. Ka e ka bagan kren. Kendika isu kabadang kam hadu kata-kata. Kebanding kong. Kalau ngadin bang lewat sengau. Dia kijing kai ki bami ai kini kisngi ki ba long kam pla bat kela. Bat ngan sabatai balai. Bon kijing kai haki topik ba fair. Kawai ka bang penderkat yang nalok ki pat kadai kini. Kaya ka bang ide ban le lada ngikwa ye ka jing im ka basok bang la sngo bo yo blay hasiwa jong pi ka jing im kan so enampat kan bon ke ki ai kan shupan issue ai ka ai ka bang ya sngo try long baning kong bat ubakat do Try ulong alpha ulong omega. Amen. You know you try. But u alpha but omega kadang jingade iu but ka spah pyrthei. Kadang jingade iu but ka jingka bra jing ka do. Kibo Jisu ang Matias lamban rio. Ulong alpha ulong omega yes no urka yepi. Bu shiwaya u Jisu. Ulong na dong shadong yepi. Ada blay uyai hasiwa jong pi. Tikna. Kajing im jong pi kan sok. Da jen ba upol udang im. Na ying bendi harum nakam gospel. Ujen dala ongi ay nakabenta kini ginong hikay. Iba ong balada bu yu blay hakmat, yu try hakmat ka jing im. Ka jong kikan sok. Hoy sok badu blay kpa na mo Chris ula shem ya karam. Ika jing tim. Ka pop, ka jing rem, ka jing bitaru kpa. Sok. Mo Chris nama ka ay ka ba ulong bat ka ay ka bola pendap bola kading na ka banta jo. Dia to blay kular. Bah in this side of heaven ka jing im jong Kristan kan sok. Bu yu trai khmat. Ka jing im kan sok. Hato pol kam bu khmat. Yu trai u yang abani mo Chris banyak bola gaji mentoy. Nano tho ya ka chiti chi nong Filipi. Nano I mean sim yu Timothy. Hatom dening mandi. Upetras hatom bu ningkong iblay khmat. Ki postal baro. Ki bangay ka balang nga beningkong. Puli ka stis kinong Hebrew. Ki bangay ki sa arliang na kakurat na kabenta kakartay mo try. Don ki balasak terwaban pelat na yakin na kim tre ya kajing pelat na makikop and shashtam na kabenta o Chris.
Hato kia bu ning kong U Trai khmat. Pi bu. Hakmat U Trai. Tang namar ba. Gidan ne ka suki sofa hayi. Kumnu pa di kido bren pa ying bendi. Hato kambu U Trai khmat. Tang namar ba pinya kali Mercedes. Hato tu pastor badan pa ying bendi. Sasitam dan nak jaga sa. Sabe thong sharum ba chaneng. Mag jingei. Umbu U Trai khmat. Hana bangim long real baru blay na kada daw ngim yo ke jingker khu mana ke jingsuk. Ni sepe ke dekat Bible bala penengkam. Lapin bu yu blay na ka jinget kan long ka ba shisha. Na ai ba ke jinget jong pi kan long ka bala ban yu i. Hato kata ka Bible kai yang ni. Hato gila puli bahai ka Bible. Kata Bible ka ong ba ai ba ke jinget jing kan long ka bala ban yo i. Ki bangai da ka Bible kim shim yo ong ka Hebrew wa da ka e ka bala kular ka ni ka pyrthei. Ndai ki kwa ya ka hima ka ba om shim snashu da ka ti ubrin da ka ti ka jong oblay. Kila pet charum ba saneng tangga jakasa ro kim dan kop da kasni imran ka pyrthei kam bet ban yo yaka haga ba kumnu nong tho shi kinong Hebrew I mean sim ye ki bangai ka to ka second generation Christian ki ba ma de ka jingsap pen chitam ben ki wei hadu ba kisno ban ino ga jinget u I mean sim da ki heroes of faith ki bala persevere na ka ban tau Christ ap deng ka jing tenjo ya ka jing ba jongki hadu put ta bangi kum ki breu nyam la perkhat ka jing sa jongki. Nak pyrthei kam ibet setia banyo yaki. Atau kim klam ngeit. Pipi ngeit mo. Namar ba. Ka sofa. Ka gym na ka benta jongpi. Kilikran ni kini ka khubor po Afghanistan. Kilikran ni kini khubor ki bangeit po China. Ki bama da ka persecution. Ki ba syapan ya. Ki khon ke jongki ki syapat bor khmat ki kimi ki pa namar ka jingeit. Hato kim ngeit. Nakadakadaw ki mat ki jingeit namar ka jingeit ka jongki. Bala penengkam. Ya ka dekat Bible. Now Isaiah kalong ka ba sapusan ka dekat ka ba ngan puli kini. Ngan puli la puli kini ka dekat ba la penengkam. Bakla ya ka. Sapusan Isaiah dekat ka ba ngan lega shiwa jong me la puli. Ba di ki jaka khoru khoram ngan pen madan. Ngan peluet jin ye ki jing khang renong. Ba ngan kedia ye ki ding jing khang nar. Ba asim la ong bait direct. U Trai. Ba la ga jing im jong pi ka khoru ka khoram. Ngan pen madan. Hoi, kedai U Trai pun ko ya kata ga jaka ka ba khoru khoram u ngan pen madan. Hoi, ke jing im la kala jot ka pop la ke jing kam U Trai. Ha finget ka gospel of Christ pen im pen kalai ke jing jong pi long jong thau ba thamai. Kamdan ka bamla ba U Trai. Ban pen im ban pen kalai ke jing im ka jongi. Hendela pen kam ngai dekat Bible. Naga benta ka spah. Oh, la pen kam long laki kam ki jam jong pi kim long bah. La ka marriage jong pi kam long bah. Pi yo ana yo life partner ba de biang. Ka business jong pi kam roy. Kam man bah. U Trai kular. Ye kan lapi itu ning kong pi bu ning kong you. Wan dik tana ki lenti ki ba khoro khoram mana un pen jam lo. Un pen madan lo. Ngeit bagi bangeit ka balang ka benengkong. Kin ay ka juba, ka baba kan ay ka juba ka bang ka jikai. Hangin bu nengkong iuhan na. Kita kijing thang ranong hanangan ngan peluat dot long U Trai. Peluat dot jin. U Trai.
Fitip kani ka lenong Isaiah sopusan ka thau you know. Ka thau ya usim Cyrus ubam dei watang ubang ngeit ru. Ubam ngeit yu blei ba em. Upadei upegan emperor. Hagaba Hawaii Isaiah galong ba sapusan ka dekat ka baar lakot yu new Cyrus ubalas le jang utrai. But kani kanawan ra ya ka jinglingo ka bakraw ya kita kibat snap ya kubor jang Isaiah. But ka jing panjor hang ni kalong ba ya kani ka jing shisha ba utrai ula ban penangkam. Yano ban pendep ya ka jing temu ka jang Upen dap ya ka jing temu ka jang da ka upenangkam da usim ubam tip bat ubam syakri ya usim Cyrus ubade pagan emperor. Walai syai kenar hang ni. Bagani ka pani bo try ulong sovereign. Ulong ba don bor. Badai mau uba control uba penyai. Ya kalah syai. Banang ni an puli dekat ka bedengkong. Kumni wong utrai ha ubala sle jong ha Cyrus. Ubaga keti kamon jong ngalapat ban job ye kata ke jat benri wa khmat jong bangan loitno ye ki sengkai jong ki sim ye kawan pli ye ke jingkhang ha khmat jong ba kita ki kerdop anam lapan khang abo bleu pen kami Cyrus ban pelat ye ke jat benri ke jong na kita ki bakhung ki bete ye ki upen kam do lu sim ubade upegan empera bagro ka baro ngani ya shiwa jong me Cyrus de shiwa jong ki bangai jang ni Hasiwa jong utau benget ya ublay. Wala kataru ublay ulong sovereign. Uba pendap ya kajing temu ke jong Wat da upegan emperor. Wangan le siwa jong me. Bali ke jaka koru koram. Ngan pen madan. Ngan pelewet jin ya kajing kang renong. Bakan kedia ya kita kiding jing kang nar. Wong ngan le naga benda jong me kini keke baro. Wal saya rasa tip ya kini keke baro. Ne try. Ulai tu lupa alang bawai ze ya. Bau try penengkam yu saras naga benda kajing temu. Baka plan ka jong Bangan ai hami. Ya ke jingkan show ka jingdom. Baka spa bala buri. Jong ki jakari. Lagi bu ning kong yu try kamala ong na. Utray un ai kata ka spa na. Kabala buri. Kabala buri. Unkur kuye pi, bu nang kau terak mat. Unkur kuye pi dak spa hado kata. Pikir mau ji usetan ong kum nuyu jisu apa apa Matias long besar. Ada men dem ben mani yang kan ai mereka pyrthei ka spa ka buram. It is satanic. Namong mo blame ai ke jen kam jongi ki banget ka kop ka sam ka bang ka ding yo ye kata. Kam kordon mangiban ki semyeng ong jisu Matias long ben rio. Un pendapi kita ki bangidon ka om ye kata ka bangi grid Kuala Lot spa syakri yo jisu mandu spa ne fi syakri jisu na modu try bonong pademu jong fi padau ai no ai ye pi ulong padi hop ban yo e ka jing mani ba ka jing ro ka jong pi namar ka e ka bu long ba ka e ka bu le ban syakri yo try namar ka spa ka ka jing mani ble thao Bu yu try khmat Isaiah sa fly lai. Oh dia kata spak ka bari ka pimpa yu try ai pi ba kum ta pin long kiba ruspa. Pitip na mana ba yo ka spa hang ni. Ude usim Cyrus hadin boleh ben job dia kata ma. Oh no si kentin. Dia kata ka baburi uyo lot ma Nan ba yo mano. Bagana ya mi kata ka jingken show ka jingdom ba dia ka spa balaburi. Jong ka jakari ba mentip banga ngalong utrai ba khot yame de kertang ublay ki Israel ken ba wa Cyrus tip bam dei mo bale utrai ba khot ban pendep ya ka jing tmu jong leng ba jong ba dei mo ba yo dei ki bangai kan la bu lupai ka spa la ong hana Pulih bahaya ka New Testament. Ni sepet ye ka bentah ka ni ka janmet. Pulih bahaya ka church history kumno ki bangai ka por mensua ki ma di ka jing
penengkap yo malaki la si pau kat way. But apply sangi menta balagin bu yo try khamat. Pendro spah. Ngasuka pan bu biang atau Paul kambu yo try khamat. Atau Petrus kambu yo try khamat. Ya apostle baru kambu yo try khamat. Apostle Yohanes sapa Patmos dalnong kejaga ke bala bu khnang igiru daka la bu yo nama ka kerteng utray atau Yohanes kambu utray khamat. Kibanget kibangatip kibayai ni kabanget kendu bama di jingpang ye jinge ke jingele atau kimbu yo try khamat. Mapi mo ba pisang ka syuki ka jingsuk. Tanamar vio ay kita ki bro pi kham khraw jinget bani kini ki wai pat. Kami kin kimbu yo try khamat. Bala penang kami ki wai pakai dekon. Ban kedau sekali ke subjek ke bala keren. Oh lengin bu yo jisu khamat. Kinyo ay ka jingpan em. Kapa shisha kata. Ulong ka lenti ka jingim bat ka jingin sha manu bala balen ye kata. Hato kani ka jingin dei baka spah pyrthei. Hoi ude utau lu lo ding. Ulong ka lenti unam ino yangi. Ulawan sa kani ka pyrthei ula shong hap ding jongi. Wang unam ino yangi. Ada buai no ka pyrthei. To kani ka jingin dei baka spah. Thì trong Juda cái context kan ki nong kai babakla. Kai ka banjaya ki singi ki masawan ba jing bisa ka jong ble. Lut ye ka to baro ko wai tintip. Kai ka jing thumu jo ka sithi shau Juda. Kalau jing de yu gane ba spa. Ai mo yu ble ho yu pani kam ba khrau ki jongu. Ha ka jutang ka berem. Kumno ba ulam sumar ulam talenti ye ki kon Israel pedap ke ba men mir ke ba men sni ke jain kam pot shu ke juti kam jot shu ong no kom ta tangin puli kata wala pne ke jingker khu ke jong ble ke ba kom kata kim pat hon ki khnyum yo ble pina yo sa shibilian ka spa nganong ye pi shisni pen thot pin khnyum yo ble Nada fi hikai la ne fi kentu ki bre ban ong banget yo jisu pnyo ka spa bat kom ni bat kom tai ka de ka jingkai bang satanic maka de ka jing terwa ka jong usoitan yo jisu ru ha ka jo ko kom bat kom ju ka ki gospel ba ki shithi upol pin pe kom no la maham yang ni ka shithi upol pe bhar timoti snan ki tu ki ko man spa godliness bat ka jisu hon ong upol kala biang challenge sekti na ktin ke jom blai bakadon bahagani ke pyrthei ke mamanta blai kham kular rengi yakini ki jingkwa jong ke gentle mano ba broi ha pe terwai ke jingkwa jong ke gentle mano broi mano one ki gentle ki kwa sinners want the desire of the flesh. It broke my heart. Baya ka gospel la pinang kami ya ka anak ka banta ka jing mento jang ka do. Bu yu jisu ha pedeng, bu yu jisu ha khaman. Ka jing im ka basok kana. Bu yu trai. Ka jing im ka basok. Kumno pat chapang Chris. Kumno pat chapang ki bangai ka balang ka badan ko. Kumno pat chapang ki bangai ki ba shakot arlia na ka kurak. Kumno chapang Moses sebelah ino ya ka jing enjoy jang ka Egypt ba chak stamper ki bangai. Ki heroes of faith ha ka Hebrew kan way. Ki ban ai men se mengi bangi nya chaprang hop ka jing na ka bantau trai. Balai om tang ban ngeit ang ka Philippines long ban kong leban shashitom na gaban tao trai. Kumno shapang ki bangai da Afghanistan ki Muslim ki ka ba om sanshar ki Kristan ki Hindu ki ke jinge ka ma ka persecution ka bakrao hato ki mbu mo yo trai come on. Odong ngamut pimut banikai ki jingkai ka bamdei nawai zia sa sama kren ya ka bamdei panwan ra
Ngide man snap ka ting ka jong play. Henry, nginam snap bakla ya ka. Kaya ke banjal lagi ni kibriu, ke bala kular ba ki ngei yo jisu ki nyoy ka jing em ka basuk ka spa kom ni kom tai, lagi ke man ka jing ke banjal ya ki pin ong ba kim don jing ngai. Nama ba kim yo trai kim bu ning tong yo jisu, u jisu mlong hap deng. Ha ka jing ko jong ki mlong alpha mlong omega. Uyodes ubawang bau Jisu, uyodes ubato eksti, eka kitab jing ben pau bato bau Jisu long alpha omega udah hai uyodes apostol uyodes. Hatum dan papatamas. Umi gani ke jing ben pau, sebang Chris hapo patamas ka dolnang balabu iriu dakan bulaya bangta ke jing yam ke syirkai. Pi penong kami ke jing kan jamu banong ban bu Jisu ban yo ke spa. Nanget Jisu la peshipor. Na pin ki kamba ngawang hoy ngini kamba ta kamde ka kamba ka bo setan terwa na ka benta ba pin tei ya ka ying sim ka jong phi ya ni ka pyrthei ada uble wai kur khu ngamang mo uble mai ni ban pelong ni ka gospel ba ka ting ka jong ble na ka benta ka greed covetousness wealth, prosperity, satanic, godliness with content. Kacing zublay ba kacing snohon, ya kaya ka bublay wa. Kacing galing ka ba na hay kani ka kajingling pisa bang ik ni ki baro. Gini ke jingka labu ne gini sngi ngara ya sngo gini sngi bala pha bhala nyim thap ti ba na nyim sha na ngilong ki nong we ya ki hima ka jong blai pitep ki e ki long nong we ya ki hima ka jong blai kita ken ki bam don yo jisu ki bam tip ki bam pat shani au kris ko mo trai bo nok panem tana mar lesing ngam sha ngam thap ti ma thap ma phi ngong nong we ka hima ka jong blai ngasarkan ni ke isu ko porpan ngan batai fina tim de kamot kumno na moy ke mara jamble shem kabu gini kibriyo na mamdan bakran ye kikla le kat bakimon does God promise Christian material hato bleu kular re kata ka material wealth ka spa pyrthei ani ka jikya hakado Banampang syu hana. Haga diga jingi mato blay kulare kata. Banampang syu tinyap kumno ken. Because sickness is part of sin. Kajing pang gadi ka shibenta naman ka banong jong kapop. Kajing jenjar kini kajing kurdet kini ki bro kajing kulma ki chaos kini ki consequence of sin. In this life in haban go through kini ki baro. Kadang ka hima ka bakham bahaba ni gini. Kabaham tam dan jing pang syum dan jing yam syum lada kani ka baham balik ko balik beneng. Balik ko bandan bo trai balik polong bandan bo trai khamba baninga hagani ka pyrthei. Nei na ka banta jang fi ki pala bangai kan shashitom. Akman mana bat fi nam ta ka jing dai ka jing ka jong fi. Ada kani ka khamba baninga beneng balik bangin ko ban ngilit beneng ngam bang syawang ni. Hoy haga gospel para bangit be jonga. Umdei mga kwa. Umdei mga pen kata kijing bita ngam don ni ka bakong kata. Ini ka don kani ka anguish po jonga bang snowy kini ki bangam laban sa ko bangit. Hoy haga gospel. Pinapuli Efesus kalnong ka baningkong. Kadekhat ka balay. Hoy haga gospel. In the gospel hoy. Ublay ula kular hoy wong ko long bala kar khuyu ublay bok pau Jesus Christ bo trai jongi ubala kar khuyu ngi da ki jingkar khu ki baken jaman sim baro ha ki jakka beneng hau Chris hoy ha ka gospel ublay ai ki da ki jingkar khu ki baken jaman sim baro ha ki jakka beneng hau Chris lapelong hok yang ngi khmat jong ublay pa namaru Chris lapelai yang ngi naga bainong jong kapop hoy namaru Chris La ai ngi yung mensim ko jong le bon song sa po jong ina maru Chris.
la ting khon yingi sa kahima ba si kalong ying ublay na manu Chris but kadu kadwangin sa yo e ka jing imbam jukot na manu Chris ki jingger khu ke bakin jamin singin yo lot baro how Chris kumnupat hagbede bat kita ka jing kia akado bat ka spa atau boleh penkia boleh penkia abu mon ban penkia ban balapan kang yu hanya tu garanti 100% bangin pangsyo. Oh, boleh pun kaya. Kamu ba in this life garanti 100%. Kan poi kapor ka bangin ban like, da kanu ka regulanti bangin like pai no. Siya kata ka jaka ka butra la pun kre yangi. Atau kaspa. Oh, boleh pun dap ni ke jengam ke jongi. Dan la peng jong video kambun ban yanga. Dan giba kam duna ban yanga. Ki bangai. Kamang lai kendu yaki snai yaki. Neki iya jauh try atau kemudian jengai mau try. Try usai ki baro nak kebentar ke jingpen ba yang i ong garom pra kedeka ke apa pra. Pijim nang no gini ki kiwan na Amerika ki don na po Meghalaya. Health, wealth and prosperity. Atau utrai kular kini baro in this life agane ka pyrthei ka bamenta kumno ka tin ka jong blai ka ong na ka jutang ka bathamai kam ki apostle ka long ka bakhat sao ka dekho ka baar huar kumno ka New Testaments nata ka promise na ka jingkular ka New Testaments ka kren ka badai ba ka jingim jo Kristan hai ka pyrthei ngap omno arwa kita pen scam ye ki men sim jo kesan ran da ka basneng ye ki ban yai ne ha ka ta ka jinget bat baka day ye ni ban besut shapo ka hima oblay lengba shibon ki jenjar ai ka ni ka babul kan rung ha pi na shupuli ke tay ka spa kenang begitu kibangai lesi kinama de kijin tanju ke jingin ka jongki kinam ong bo ble mi i ngamdan jinget don bula phaide namar kini ki don bula ken rian ke jinget namar ba lahika ye ki ba fin nge yu jisu fin long kam ta ba kim yo kyong kam long reality room kano prakhat nyo kong kumno kum tala dang nilong ki khun nilong kinong yo pateng ru kinong yo pateng ublay Kane ba kinong yo pateng lembadu Chris de singamba ladawong shisha ngiya shashitom lembadu on yo pendan burom lem yang iru badu na mga Kane ba kita kijing shashitom kijong ka pyrthei sngi ka bamenta kim long ay ero em ba yan nujor ba kata ka burom ka ba ansap en pao hangi ba Timothy kan puli upol utho ye kani ka sithi unjin dalam songsi anong ye pi pada nang im nang don akan kasla pyrthei Timothy lai ke dekat ke bakadar bat baro ki bamon ban im rublay how Chris Jisu kin sha le ben kumno maha mo Paul yo Timothy ka beningkong Timothy ka long ban rio ya kinong kai babakla balik itu kibadon ni ka jingkwa balong ruspa wong kumni haga dekhot ka ba kendai kalong ka ban rio namar nyong namar wong dekhot ban renre kata ka jingro blai lem ba ka jingsohun kalong ka jingmen toy ka bakrao hafi kamlong ka jingmen toy malah fingai yu jisu fin ruspa aram yo e kani kamlong ka jingmen toy ya fi people yu jisu kong ka pension scheme kong ka ATM card ketika jingman ni tha namar ngim shem lawan la me eru se ka pyrthei ban ngim la ban let kit no thling in let le bang yo jing bam ba jing kop ong upo da kata ngin sngohun ai mo yu blai ban lor ka di dang ker khu yang ni khambun wat nong kwa la lot Hendrai kita ba ko ban ruspa kiha ba ka jing pensoi ba ka jing riam bat sya ki bun ki jing kwa brai ki bi ba ki pen sniu ki ba pen julop ye ki brio sya ki jing jot ba ki jing korde
namu thi jong ke kinja bas ni bro long tau ba it's by kata kata interwa yung sultan jisuru hag Matius mang basau atau kani kamut bangin de bentrai minot yin de bentrai stam ndap ikin kesem de kijun kam ke jungi de ban le kata long ngi bentrai ngi de tangin de ban bam kamut pat bangin long greed kamut bangin penangkam U Trai kong ka punching scheme Syakri U Trai nama U Trai u nong penem u blay halor baro walha baro meka u basdang ba bekot u blay halor baro lau ai nom ai ye pi u de U Trai baro ino ye pi ro ko why no jang ka pyrthei kalau ino iki bangai ka balang ka kau kam ino iki apostle wat apne ka porsu ka bakrau wat apne ka wat lam wat apne ki ye ki ba shirkai ki ba ja ka jing ku jong ki dan kawairu nowhere does God promise to make Christian rich and healthy. Nowhere God promise to make Christian kamdan hang no promise blay unong bon plong you Christian rich and healthy. Kano ka bakam bakata ka saving wo ka kam jo ka chipani mo Chris ka kan thupru yangi bangin ng pangshu bangin yo ka spah habang bakan roy kan increase hakani ka pyrthei ka menta kada ka jing syukur jong seta kada satanic deception pet ba kam kular hang ni henrei hawa bau blay un pi mepat yangi na kibayap mangingin yo no kata ka met ka badan burom na ka glorified body ngi sa syong ha kata ka perfect fellowship badu blay ha kata ka pyrthei ka bathamai bara kata ka por u blay hi un sa nyat no ik umat ki jongi ni ki khmat jongi ka jinga kanam don shu angta kan non shu ka jing sungsi ka jing yam ka jing pang shu angta kita ki ek ki berim kila late no revelation art way sound mereka juga por ki Kristan la khot de ki ba ki nya sha shitom kom ba ong upol ya kita ki momentary affliction ki jikordet ki batang sipor na ka ba ar korin sao khan nyo ka bible ka ong gom ni ar korin sao ka de khot ka ba khan nyo wong gom ni sao ar korin sao khan nyo wong gom ni na mar ka jingjen jar ba sting jongi ka ba tang sibet khot ingi bangin endure rin sha ikani ka momentary ka jingtang ka jingkordet ka batang sipor ka bapen kre yangi ki kata ka burom bam jukut ka ba omla ban yunu jor bat no ang opol no ka ba arkoren sa khanyo ton ka jing pulu hanga banong bangi don kam ban sa si to wat sa ban deceive te kini kinong ikai bokom kini pinamla ban yeng haga por ka jing tenju sao khan nhau nama ka jing jan jar bas ting jongi ka batang sibet kanang pelong na ka banta jongi ka jing khia ka buram ka ba palat bat ka bam jukot hang ne ken bat menta here and now la khot dingi bangin count it all joy bangin ken ba ikini na ka jing kamen habangi mat ba ya leng ba ikita ka jing tenju alo blau saknang yangi bangin ya leng ba ka jing tenju count it all joy. Count it all joy ong ka shiti sa ujaka ngan puli kalnong ka baningkong kadekhat ka ba pada kawan wadong mo blame i je fi la kawan wadong mo blame ula ino ye fi la kawan wadong mo blame umlong mo basisa ngam dan jenge jo blame wat atatin la kawan count it all joy Jacob iwar to pinyo ya kata ka jingmen sudah ko para banget jonga nyo ya ka jingmen sudah haba pinha pakai jintinju babonja kita ki trials kita tinju ki babonja lakhot yang ni para bangin syashidam ha kita ki trials ki jintinju ki jinjar ha kani ki jingim kabu jisu la kular but with Jesus himself bakin one jisu hi marway ula kular bakine kinja haga gospel jong Yohanes kan pulisya fi kalong ba kanriu kadekat ka balai fulai kane ka bang i ka ting ka jong ublay kan rio ka dekat ka ba life ulai kan rio life ulai
Ngala keren ni kini ki ro api yong Jisu. Utrai nong bakla, pila bakla, pio ka ting ka jong blai kam jing bakla. Kam bakla ka ting ka jong blai, pila bakla. Ngala keren ni kini ki ro api, ba fin yo ka jingsuk hanga. How try ngin yo ka jingsuk, no doubt about it. Namagi dai ki bangeng ni yo ka jingsuk, how try. Lagre gini ka pyrthei ki bamanta, hapde ki jinge, ki jingale, hapde ki jingkur khu ki bu ayangi warade bangin lek no lang ka pyrthei ka jingsuk ka dai betang how try. Ndeu ong kum ne, ha kata ka pyrthei, pin yo ka jinjar. Itu long slur pi ngala job ye kata ka pyrthei. Pin ya leng ba ka jing tenju ba ka jinge ka jong pi, kin man ki ba shurkai nong ye pi. Utrai. Unam eno ye pi. Ukalmeno yu Stefan Nagapor balan thamau yu. Uklameno yo Paul hapo ka ying madi Rome ban bola tip ru uang ba ka jinglet ka jong akala jan. Ya ka ba ula sai krai clean on nam ka gospel. Tra kami no yu Petra sa dimala sa nar fanano yu da kampang. Ya ka lok jong u ma di ka jinge. Yo Nicodemus bala ma jinge na ka jinge. Hanu ka khun jong u ka hapan hawa jing bam na khti. Dan chula kantat ne ki namar ka jinge Chris. Try kami no yung Matthias, try kami no yung gibangay kibas sa leben. Hagapor. Jong Nero, ba kiwe kibas sa kray kling sa tangim. Sa paniam, try kami no yaki. Apadeng ka bakum kata ka jing tenjo ay ka jing em ka jongki. Dan ki parabangek ki bangay kando ki balaklat no akakti ka bangad akti ka banga dikti la jong ay I bagila mi no ka mensim ka mi na ki kini ki runget ki jing ki bakraw jong ka jinget ni ki late na kanang pyrthei rengkat kita ki jing liat anti ki babon hindi ki ong ngin ay snow ha ka ding fnaw Chris bangin yo ikapan singat hade. Long slow na fina mga job iya ka pyrthei. Namangitip ong upo ladangin sasitom rengkat lambadu. Ong ka room kalang bapra mga puli bana dekat ka bakat pra. Room pra kat pra. Na mga Kane wong. Wong ladangin sasitom rengkat lambadu. Onyo penan borom lem yangi ro badu ro pra kadekat kabakat pra natas ngor hem takajing iit nga kren dan manoblo basnap ina kubo wa atatin yu trai bu kani shani a u hakibenta baro jang kaching em ka jopi Syakri yu trai na mau de trai bo nom padim jong pi da kalau hakano ka benta jong ka jing im ka jong pi wat ngop ha ke jing kai ki bakhala ka jing tarwa jong usata ya kai ka bu Jisu lakran persya ya ke jing kwa je ke gentle ki bang pat nget ini mangi la ni yo ya kata ka kop ka sam ka pam ka di ba kita ki bangiron kam ango yu trai Wat syakri yu trai nama ka spah. Di syakri yu Jisu nama ulong trai. Ba unong penim. Walpa bo omega. Bustang bo de bekot. Dan syuka mau. Blay alor baro. Ang nagilait na kanay ka pyrthei. Ngayon sa sinsarin ka na ba do. Kanay ka pyrthei ka mamanta. Tungin siya sitom na lakarwan. Nagapanta. Tatang naman bang iya mamay khalaya kang patmar ka bagum kata. Kamut bakani ka dailot ya baro. Nama don ki bangay ki ba sasitom mentang ni pi ki bangatil. Snowsen ay na ka banta joki. Siapa dia? Siapa por ki kol kan tay. Hakamat ki kimi ka na marka jingay. Dan ki ba pang ki layap no. Dan ki ba syatang im. Tatang kecaka bakan sakit dan de pipi ong na ngay yung Jisu bo yung wakamat pinyoy ka spah atau kan ikam deno setan hoy try ku lewat pelong yung Jisu kung kapan siyang scheme nakabenta ka greed
apa ke yang scam ho try what ha ba ni ke jit kai pinam la ban yang ka por ka jing tinju I will play ka jingsuk ulong rekat lam pat phi padang ki por maro try long ka jingsuk ke phi hado ka bakot lam lon balan penya khla ding ni ka jing you Chris ka jing jan jar ka ji tom ka wai lam am don kanu kanam don balan penya khla ding ni ba u de rang ba lim do u ya side na ka bata joki pinyang scam nama u try u bat scam ye pi wat palat ye ke na lo Chris kan jot ka jing pai ka ji sha u try and play lo ye pi I will Chris yo ka porong pada perkendor ye fi da mau men se ma ko jang play pada ka ji sha amen